Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phiri merino nganti wa alang. Kimat ki bakong sanjong ka khubor man takastem. Penko buram presiden kari ya ki samla ki bala pendap ya ki jing puli naka school ba nehu menen gesngi. Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ki sangma unmi menle sha Bangladesh menta kasngi bat unja hadu sausngi. Kajing jaklia jong kala air haga than Delhi NCR kadang sahi kumju hadu menen gesngi. Ki khubor ki babnya. Presiden kari Ramnath Kovind lakentu ki samla jong ki jala ka than jate lammingi ban penne ban nang penklan shishu ka nam ka baki pau hakaliang ka sap ele ka sports par kumjuru shibun ki bai pat ki sap bamla ban nyushu da ka ba penkan mau halor shibun ki jing start ba jing hikai min barim bala pen ko pen phong ha ka kolshor jong ka Meghalaya presiden ong ba ki don kerhai ki jing tip ban hikai ne ki kum ka jing le khoi le suba ka jing pen ko bor ki ken thei bat ka jing thawi ki jing ki jermi presiden lakran ne kani ha ka program pen ko buram ne ka convocation ka ba arhun rio jong ka school ba North Eastern Hill University nehu ha Shillong menen ka sngi ulo ong ba ki jing puli ki ba kham halor ki de ka lenti ba bon ba ki brio ha ka prathai bar akwe kim yo e kalan ula kan tu ki samla puli banyarap kan tiu ki para nong song snong ki ba kham tulot bor da ka baya sam lang ki jing nang jing tip ki ba keleyo pdiang naladi presiden lo ong ru ba ka nehu ka pau kom ka jaka ka ba kongsan ha ka ba penyo jing stan namar prapho na ka shispa na pring ki nong song snong ka Meghalaya ki shania ha ka kamrap kamriang ka nehu ka lawan shim ya ka benta ka ba kongsan ban kin tiu ya ki imlang sa alang bat ka yo ka kot ha Meghalaya bat ka than shate lammi ngi baro ko we Kinohi kay basamlo puli jong kitanat puli ke nehu kum ka rural development but agricultural production, agri business, food technology but katanat puli horticulture kila ban kersan shibun ban kentiyo ya ka yok ka kot jong kinong rem. Habaro kila dan hadu syajar khandai spa prap khandai ngut ki samla puli ki balawan pliang hi dalade ki khusnam ki bukan thup ru ya shispa ar ngut ki balayo ya ka kerdan PhD kar prangot ha ka MPhil ringkat bat ndrup khandai ngut ki balayo gold medal presiden ai ru ka nam doctorate of letters sha kanubhai hasmukh darji na Gujarat panyat ya ka disabled welfare trust of India Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ki sangma unnet sausngi sha Bangladesh na duk menta ka sngi Haba ai jingkiran haka sngi pen ko buram ki samla puli ki bela pendap ki jing puli na nehu Shillong usang ma ula pentip ba unlet sha Bangladesh lingba ka surok kali ka bajrong kumba hinyaus pa kilometer hakani ka jinget jeng unse kendu ki nongram ki samla puli ki nong sengkam lajong bar ki nong khai ha Bangladesh bat unsa persang ban wat jingtip la ka don ni em ka lat ne ka benta ki pat nong song snong ka Meghalaya bat kari hi bar ko we banyas no ha ka kam khai bat ka Bangladesh katkum ka jinget ho jong menteri rang ba wong ba ka khai pateng hapreng ka India ba ka Bangladesh kala poi hadu $4 billion penman ka Meghalaya ka don benta tang 10% wat la ka samput bat ka thikari ha kawai pat kaliang konrat kia sang mau ong ba menteri rang ba ado kari Narendra Modi udon ka jingang nuat ban kentiyo ya ka yo ka kot ha kari hadu $1 trillion Menteri rang ba ado kari Narendra Modi unsa pli ya ka India International Science Festival ka basan ha Biswa Bangla Convention Center Kolkata link ba ka video conference menta ka sngi katay ka tamasa kan ne hado ka pratarik menta ubnay ka jingtimu ka pakongsan ka long man penklan ya ka jingtip jing sungthu syapang ka bor jong ka jing start sayan hapadeng ki padpa kan sadanru ka jing pini nami ki jing no senyang ka India na ka por sya ka por ha ki jing start jong ka juk menta Menteri Katanat Science and Technology jong ka Sarkar India Harsh Vardhan unsadan lang ha katay ka program ka bakarpang ha Kolkata Kani ko kubor kawan siya na ka All India Radio Shillong. Menteri rang ba ka Meghalaya konrat ki sangma min ka sngi uladon lang ha ka program Sustainable Mountain Development Summit ka bapra ya ka balapelong ha ka auditorium jong ka North Eastern Council ha Nongrom Hills Shillong.
haba ai jing kren ha kate ke jing lang u konrad ke sangma ulapan pawe ke jing sngongu na ka benta ki nongkhmi ya ka Integrated Mountain Development Initiative IMDI Shillong ba kumjuru iki wei ki kenhon ki bala trelang ban penlong ya ka jing lang phli jingmut ha Meghalaya u menteri rang ba u ong ba ka long ka baran kam ban pentre kam ya ka ei ka balai perkhat bat phli jingmut da ka ktien bat ha ka jing tho uang makin sadan shibun ki jingkala ha ki shipau bat khatsan snem ki banwan da ka ba penan kam ya ka jing start ka ba thamai ka jing jakhlia jongkal air ha ka than Delhi NCR ka dang sahi kumju minin ka sngi ka jing khia jongkal air ka ba jabo ha Delhi ka lapoi hadu ka kedan ka ba south pa laipun riu kat kum ka jing khmi jonggiru shampang katai ke jing jakhlia jongkal air kala nangjur hadian ke jing le kemen Diwali ha ka ba la penjakhlia kala air da ka tedem ka ba mi na ki jing pen bathai pataka ba jing thang yi tiar ba penjakhlia ya kala air namar jong jing jakhlia pala kala air ki bor bahlor jong ka Environment Pollution Prevention and Control ki da lakhang lupa ya barok ki jat jing trei ki ba pen mi tedem ni pum ha Delhi tat hadu la shai ke sngi nalor kata lakhang ya ke jing pen bathai pataka ha Delhi baro shitlang kum shibunta na ka jing pershang ban penslori ki samla pulie jong ka district bakin nang khamle bha shu ha ki jing pulie jong ki u deputy commissioner jong ka South West Garo Hills district u Ram Kumar u la pun ko buram ya san phomut ki samla ki bla pas ba ha ka examen SSLC 8000 ka khandai ya ka program la penlong ha Mahendraganj Multi Facility Center ha ka jing kran jong DC ulong ba ka bor penya district kala shimye kila trekam ki bajanai ban yo ye ki result ki bakhamha ha ka examen SSLC namar ba ka jing pass jong ki samla puli kadang long tang arpho na ka shispa ki laingut kinong mi khmat thamai jong ka yeng darbar thawan ka Sikkim kinthopru ya u menteri rangba Prem Singh Tamang kila bam smai maintenance ka sngi kum ki dikhot bathamai jong ka yeng ulampang jong ka yeng darbar thawan ka Sikkim u LB Das ula penya ya ka jing bam smai na ka benta u Prem Singh Tamang u Sonam Venchungpa bat u Yong Sering Lepcha ki badang shula yo jingjam ha ki election chiteng samoi ha ka te jilla ka Arunachal Civil Society ACS kalapan pau ya ke jingsngau khia ka bakrau halor ka rai jong ka sarkar India ban penrung biang ya ka Citizenship Amendment Bill CAB banyatai ha ka dorbar telang jong ka ying dorbar thawan ka ri ka ban sedang nadu ka khat khandai tarik unai weng katai ke bil ka thumu ban pen thamai biang ya ki kendon an jing nong song snong ya ka bala pen mi hausnem kha khandai spa san thusan ka jing thumu ka lawan pediang ya ki Hindu Sikh Buddhist Jain, Parsi, bat ki Kristan ki bawan sa India na Pakistan, Bangladesh, bat na Afghanistan, kum kinong song snong kari, lada kila song la sa hakani kari, la kumnu hendrusnem. Usong kunor jong ka Arunachal Civil Society upate tayo muong balada pelat ya kate ka bil hakani ka dor bartelang klempep ka jilla Arunachal Pradesh kan sakala ka dur namar kandai bupra na ka shispa na pading kinong song snong hakate ka jilla kidai kirulum. Utayong la bandap syusyo da kabaong ba kadon ka jing sngus ir hapreng ubabun balang ba kita kinongan buhay snong thamai kinsa taplop ikiriulum na marba ka jingbun pa jongki kalong arsya habay nujor bat ki katuk ani ki jat pinriulum red pat ka office trekam jong ka deputy commissioner East Khasi Hills ka pentip ba ka por trekam jong baro ki dukan sam Russian hasor bat hanong kendong kan kut ha ka life hui tri uno pra 8000 kat kendai yaki form man thamai biang yaki kerteng jagi dukan bat nong sam Russian na ka benta usnem 8000 arpau la banyo na ka office trekam DC Supply East Khasi Hills yaki application form deban so pendai lang bat ki jingyo jingbit na kinang bashnong ki serdar lani ki block development officer bat penpoi syaka supply office Shillong halani shwa ka khat santre uno pra 8000 khat kendai katu gani ka khubor ka lakot bakalawan shpi na ka All India Radio Shillong sa shipor ka ta ka por prabaje nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbot ka khubor pareng ka por pra ka san minute kani ka All India Radio Shillong